Kadang mi kisngi ka Voice of the People Party VPP. Kelanang klain bat yo mensim shushu hadin bakala yo ben peniar lau tunum utendai thamai jongka hathem ribhoi district kabala penkha ye ka VPP ribhoi district ka VPP kilong kemi ka district bat umsning constituency bat kumjuru kirangba ko umsning constituency. Lapan scam mi kita ginong kitkam jongka party haka arpo artari unai wing arhajar arpo san. Do Presiden Rangba Uba Arden Miller Basayumoy, Badu Dr. Ricky A. Sinkon, Badu General Secretary, Kabalay Donlang Ban Sakilang, Hagate Gasngi, Niki MDC ka VPP, Kibakantum, na Mauhati, Umroy, Umsning, Nongkrem, Bat Nongpo constituency. Rangkat lang, Badu Presiden Kisamla Uba Marbot Dekar, Bat Kiwe Kinonyelam Bapau Kmat, Jongkate Kasengsain Hima, Kabaya Kajinyalang, Lapenlong Hakashnong Site Sning, Damli Ribhoi district. Habakaran fikilat pathai khubor uba Arden uloong bagadon gajingkerman nangne syakman kumbala yu gajingkershan ki pajba haki election baladem batleng ba gajingthau ikini kisnat trekam thamai kadang yo shushu gajingkerman bat kabor baka party kandang klain hakisnam bandang wan. Kumakalong hi kajungan hagani ka singi ka pamta kalong ba ingin penskem Bikinong kikam jong ka Voice of the People Party Ribhoi District. Pagkumjuru ya ka Women's Wing jong ka party hapo Ribhoi District. Kinong kikam jong ka Umsning Circle. Pagkumjuru ki Women's Wing jong ka Umsning Circle. Kalong kay ka basungtunat. Bat ka bagyo mensim bagi ba gidon ya ki nongilam ki badan kecingkermen haga ka district. Ki banyalam ka party la kalong haga district bat kumjuru ka circle. Pat kilewan ki way pat ki nanglam ka party ni way ki constituency akan dia ke jaga pan ya sakhi ya kan ka sngi abang lala pan penkha ya ka Ribhoi district Voice of the People Party kunju ka Women's Wing but kai ke ba ngadon banong kalong lingba ka jing poirinti ka jong ki khot ka party ka jing kloy ban shim ya ki kam la benchet ki ka ai ka jingkerman ba kata ka jingkershan ka bangi yo ni pat ba jong ka them Ribhoi ai gede ba ka party ka bang lei la kalong ha ka MP election dan MPC election kanang e teng ba nganget ba nang klan nang ni shakma ka jing identity ka party Masutanat mo hakani kasi layo ban form ya ka district body jong ka Women's Wing ba jong ka district body hi tingi sultanat shibun kilong kami kimi ha kan ka tham Ribhoi gijimi ban kershan ban ai gijing kershan ya kan ka Voice of the People Party kumbahi ki pajba hapo ka Ribhoi ki kimi rinti ba ka jing sinsyadi ba kan wan hau arja atukra na ka jing kershan pun ki long kami hi ka bagi nilayo ha ki MP ki MDC ki pada dap ka jing kershan jo ki long kami ka burong nga ai shiki na ka jing kershan ka joki ban ya poi shakani ka thong jong ka ban yo ya ke isi hang tayo po district council bat kaburong ko ko shiki long kami ba kershan wat hadu man ta klimat ka bangindang ya shakman hawa arja atukra